Hadien ka jingmih jong ka jingai jingmut sha ka sorkar jylla ban thaw noh da ka surok bypass naduh Mylliem shaduh Langkyrdem ban kham pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki paidbah. Ha kane ka taïew la don pat ka kynhun kaba pyrshah ïa kane ka jingai jingmut da kaba kdew shai halor ka jingma kaba ap namar hap ban pynjulor shibun ïa ka mariang. Kane ka kynhun ha kane ka taïew ka la wan sha kane ka nongbah Shillong ban pynpaw sha ka sorkar ïa ka jingpyrshah jong ka. Ha ka 10 tarik mynta u Naiwieng 2020, ka kynhun jong ki nongshong shnong ka thaiñ Laitlyngkot ka la wan ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong ban ïakren halor kane ka jingpyrshah. Hynrei namar ba u Bah Prestone Tynsong um don ha office, kane ka kynhun ka la leit ai noh tang da ka jingthoh. Lyngba kane ka jingthoh la pynpaw ïa ki daw jong ka jingpyrshah jong ki halor ka jingai jingmut ban thaw noh da ka surok bypass naduh Mylliem haduh Langkyrdem. Ka daw hi ba kane ka kynhun ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah ka dei halor ka jingkdew ba kan sa don ka jingpynjulor ïa ka Mei Ramew, namar yn hap ban ot ïa ki dieng, yn hap ban tih ïa ki lum, yn sa bret pathar ïa ka khyndew sha ki jaka paidbah, kan pynsniew ïa ki wah bad ki tyllong um bad ki jaka rep bad kiwei de ki rukom pynjulor ïa ka mariang. Kawei ruh kaba kane ka kynhun ka la kynthoh ka long ba kane ka jingthmu ban shna ïa ka surok bypass kan long ruh ka jingpynlut kai ïa ka surok join naduh kawei ruh kaba kane ka kynhun mo. Kawei ruh kaba kane ka kynhun ka la kynthoh ka long ba kane ka jingthmu ban shna ïa ka surok bypass kan long ruh ka jingpynlut kai ïa ka pisa jong ka sorkar, namar hap ban siew ka bai jaka bad kiwei de ki jinglut ha kaba shna ïa kane ka surok. Kumta na ka liang kane ka kynhun ha kane ka sngi ka la ai jingmut ïa ka sorkar ban pynbha bad pynheh noh ka surok kaba la don lypa mynta, bad kane kan pynsuk ym tang ha ka leit ka wan jong ki paidbah, hynrei kan kyntiew ruh ka khaïi pateng bad ka lad ïoh kam ïoh jam ïa ki samla ka thaiñ. Da kaba kdew nuksa ruh ïa ka shnong Nongpoh ha kaba la thaw ïa ka surok four lane da kaba pynheh ïa ka surok rim kaba la don lypa. Te na ka liang jong ngi kum ki nongpaidbah nongshong shnong jong ka Laitlyngkot, ngim don kano kano ruh ka jingpyrshah halor ka jingshna ïa ka surok, namar ba ngi kwah beit ba kane ka surok bypass kan ïaid beit na ka lynti kaba rim. Namar kumba ka ktien ka ong, kaba rim ka long ka ksiar. Te kata hi ngi kubur ba ngi kwah ba ha ki bor sorkar ba trei kane ka surok, ngi kwah ba kan shna na kaba beit na kane kaba rim, khnang ba kan dup lah ban kham bha, shna kham bha, kham janai shuh shuh, khnang ba kan dup lah ban wanrah ïa kata ka ïoh ka kot, ka roi ka par, ka imlang sahlang jong ka shnong hi baroh kawei. Bad ruh ba kane ka surok bypass kan ïaid hapdeng ka jingshngaiñ, bad ruh kan lait na kata ka jingshna ïa kane ka surok, kan lait ruh na ka jingktah ha kaban pynjot ïa ka mariang, namar ba lada shna thymmai na kawei ka jaka kan ktah ha kaba hap ban pom pathar ki dieng ki siej, kaban ktah ïa ki tyllong um bam um dih, bad ruh ïa ka jingkhuid ka jingswa. Hynrei ha ka jingsngew jong ngi, ngi shu sngew wur wur wer wer, namar ba kane ka sah um dum, namar ba u sordar jong ka elaka u lum sop sop ïa kane ka public hearing. Bad mynta kumba ngi shu bna wur wur wer wer ka long ba la sdang ban pyllait ïa ka pisa ha ki katto katne ki jaka. Te ngi shu wan hangne namar ba ban ud ban nam, ho, khnang ban pynsngew pynsngap sha ka bor ban peit ba halor kaei kaba kin sngew lem ïa ngi ki paid nongshong shnong, namar ngi ki nongshong shnong nongkyndong ba bieit ba them. Ngi don hapdeng ka jingsngewsih. Hynrei balei u ïaid lait ïa ka shnong? Sngewkam te ngi ka sngi ha i hapoh ri India jong ngi ka dei ka democracy, kam dei ka dictatorship. Ka dei ka jingsiar paidbah, ngi dei ban ïa tip lang. Namar kumba tip ma ngi lada ka ïa na kane ka surok ba ki mut ban thmu mynta, ka mut ki nongdie jyndie, ki nongot doh, kine kitai ki la duh ki jingkamai jakpoh jong ki. Bad katkum ka aiñ jong ka sorkar, mynta kaba la wan na ka order jong ka High Court, bym bit ban pom dieng thala. Lada pom ïa ki dieng ki siej, ka um ka wah, ki tyllong um ban ïa dih ruh ki la duh lut. Namar la theh la shu, ki la tip hi ba pynshna ïa ki surok, tang ki jingtuid, ki jaboh, ki maw, ki shyiap kin tap lut. Ki jaka saitjaiñ ruh kin duh. Ka mut ka don kaei kaei. Namar kata ngi kyrpad ïa phi ïa ka long kum ïa ka sorkar ka dei ban sngap lem. Une u sordar u len u thok, ka mut ka don kaei kaei ha lyndet.